Hakabastang ngai kublai ya pi iwei pa iwei kinong pet bat kinong snap bat kinong bisyara ke jukapor ya ke jingkran jong kinor kibriu ne jong unora uno ubriu hoi nangalang junga ngapet pau ka jing skumen ka bakrau sikade ye nakalyang jong ke seng balang bat kiriu simet ki ba pher apo jing ke jala ka jungi ki badawa naga sorkar naga por ban pen trekam no ya kanika ILP hapo jong kanika jala ka ba it ka jungi ngitip ba hapo jong kanika jala ka ba it ka jungi kajingai lengkar pathar kajing wan buhais nong ki jong ki briu ki benabar ki ba pher ki briu benabar ki wan ban buhais nong hapo jini ka jala ka jungi ki wan man trekam sangkai pengat hapo jong kanika jala ka jungi ki thau ki kam ki balai peu jaj lai peu kam dana prenj ki bon balas ni badana prenj ki bon kai badana prenj ki basuan ban pensian tu ke ban hapo jong ke jala jingi balai bat ki brig mana bar ya ke jala me khala jingi ki khen ba ke jala ka babit bat ki khen bat ke jala ka jingi ke ki brig besong ki basta apo jong jala ka jingi ki brig ki bakaletam mar baleng ongkom ta mar ubriu bona bar uyo bona treng ni klem unong balas ni klem kale borlasan klem gede ikut islagi ba pencisha mau hato ule ubriu ulo mo bahane bosnyo hato ule ubriu ulo don em ikut isla Henry free kiyo bonwan song hapo jong kene ka jala ka ik jini omdon beliti yauno no ubriu uwan hap uwan ban sangkai ane uwan ban troy ban kata hapo jong ka jala ka jungi kata ka jini I ka junga bar baleng ongkum ta Henry kini ki kam peniap kini kam tu ki kam tim ki briu ki banabar ki wan ban le mulsia po ki wan ki ban le tomet apo jin ke jala ji lagi kente kena lagi ni kedo Henry ki wan kimnom ting kimnom stalia mar balai mar ba dere ka daw ba ngim don ya kane ka ILP namar ta ka daw di don kam ya kane ka ILP nakalyang jong ki briu ki jong ki seng balang na ka por ki dawai kene ka ILP ban pentri kam no mardor kene ka ILP Henry na kaleng jo government ka kelut bar kamala Henry ka sngap Henry kam nom reply ya ke ka bagi pajba ki don kam balai hato kene ki briu na ka bor bata hato kene ki briu di sabar jong ka Meghalaya hato kene ka government ka jingi hato kene ki briu bana bar ki buan ban thau sorkar hapo je ke jala ka jigi ki briu ban nang ni ki besong ki basa hang ni ki degi khasi per persam jigi bes ki badana po juga jala jigi babat ka bor mata Henry balai pat kim nom pentrikam ya ka ILP yole se kilong tangkin yang kongu bala order ke bala order na ka sorkar kami ne yole se kilong ki babit bat kimnom long ki babit ki ban trei kum kita ngelam ha kajing ka jonga ka jongpi na ka por kane ka jing dowa ILP kamnom kot nadu ki por muswa dawa ILP tangba kimnom pentri kam padeka Henry kane kalong ka ba sosi kane kalong ka ba nganong gumno nganong syukur kam no halang kata kilo seng malang bar kino grishman laki dawa ILP kini ban dawa hadu bukut kat bampat yo ajin sya kini ban continue wait kini ban yaki wait te nagaleng junga hot na sori ya ka jingle ka jupi tang batang ka wai galong teng khat lano pin yaki ka ta ILP